ka ai ka belajar ye ke rang ile kai jong ko Iran kala pen Kyndit ye ke Pyrthei bat penjau umat sisa ye ke bebon kum ka dak jong ka jing pen saprang ya ke ke World Cup jong tos nam ar pun reu kat kum ka wei ka pus ka bla pen saprang bha ha ki rensan social media u president jong ka FIFA u gayani Infantino ula lech sha ka dressing room jong ki rang ile kai jong ko Iran da ka bla lech ban a ye ke jing khublei ka kerpang ye ke ken hun da ka bla ong ru ye ki rang ile kai jong ko Iran bakan pha ye ke khubor se ka Pyrthei da ka bla ong kumne ngas ngotho hanrei ula ong ba ki bru ki beslur habaro kiliang bat phila pha ye ka khubor se ka Pyrthei baro ka wei kumba menta kamit kala donru ka jiatli habaro ka wei ka stadium bat halindat jogri ka kenhun ka jong phi phila pen pau se ka Pyrthei ba phila pha ru ka khubor ka basai namar ka ta ka bang snob ha ban ai ka jingkhublei sibun e ye phi ulong kum taula ai khublei ru igi rangle kai bat ul ai ru ye ka jiro bat ul ai ru ye ka jingkular ha ka ba ka FIFA kan sa persang ban yarap hanrei ka mon ka ba bha kamla ban weng ye ka jingkhuslai laong bau head coach jong ka Iran ula ujori ye ka kam sha u Infantino bat ula kerpat ru ye ka FIFA bakan le ai halor jong ka jingkerpat jong ka kenhun ka chungu nadu ka sngi ka benengkong ka jingdon jong ka Iran ha ka jela kai World Cup karalong ka ai ba phla bat kani kala pen pauru sa ka Pyrthei situluk baki rang ile kai jong ka Iran kili thu hakmat jong ka Pyrthei bahaga ni ka World Cup watla kala don hapdeng jong ka nam snu ka sir khairu bat kani kala pen pauru sa ka Pyrthei ba kala perkhat bha namar ka visa baki bor pahara ki long ki ba perking hadu kata yaki kat hadu ba kani ka kenhun kan sapoi sapo jong ka Mexico bat ka dei ka ri ka sha hertma ha ka Amerika hanrei menta kal haban wan mane simenta ha ka ni ka World Cup jong tos nam pun riu hapo jong ka Amerika watla kala don ka jingpen khreru ki rayel kai jong ka tei ka ki don hapdeng jong ka jingma bat ka weni ki jing pau Pyrthei ka sa pryang bha ka dei na ki rangile kai jong ka tei ka dag ba gila ong ba ngila thaj bat ka ne kam long ka khuj bat kamper wat hapdeng jong ka jing khuslai jing mutru ki rangile kai jo ka tei ka ka punwan dhuri ya ka kam palat ban ya ka jela kai football ru kila ong ru ba ki don hangni ban penya teli ki ban kerpat ik bru ban penkala ya ka jela kai football shaki ki ba khamjan jong ka wi ka wi pat ka ba ka ka jong ki menta ka don hapdeng jong ka thama kumta kini ki rangile kai kil ong ba ngimde tang ka kenhun jong ka jele kai football hanrei ngi yang bujeliru na ka banta jong ki bru ki ba don hapdeng jong ka jing ka ba kraw ber ka ba sirkhai hapo jong ka tei ka Iran da ka ba kila ong ba ngi ki rangile kai jong ka Iran baro ka wei ka Pyrthei kim don su ya ka jing snop la ya ka ka bla ja baro hapo jong ka chungi hanrei kum ki rangile kai ngi don hangni ban penya teli ya baro bat ka thong ka jongi ka long ba ngi kwa ba ki nong song jong ka Iran kendap da ka jingkaban kumba ki wei ki jaj man riu ha ka leng saudong jo ka Pyrthei ki don menta ha ka jingkaban khamtam ha ka ka por ba ka don ka ni ka World Cup kata ka thong ka jongi ki long bat iwei baro menta penbo ya ka ni ka jingmot happy ba ka jingdon ka jongi hangne ka dei naga ka jingsuk jong baro ki bru ki badon hapo jong ka ha Iran ngim samla don ka nu guru ka jiatei bat ki nu ki kenhun seng san Pyrthei hanrei ngi don hangne ban pen sngo ha wei ban pen sngo ha lingba jong ka football kum ta ka jingdon jong ka thama hapo jong ka ha Iran bat ka Amerika kala poi sadu ki skor jo ki football ha kaleng saudong jong ka Pyrthei namar hadu mata ka Iran khlam sange kala syahir thma ha ki sipai jong ka Amerika kumtai ka jing priang ya ka World Cup ka dei ka jingateli jong ki ka Pyrthei penban ka Amerika menta kanang hirthma khlam sange ya ka West Asia ka embassy jong ka Iran ka bran hapo jong ka ha Indonesia kala pensa priang ya ka wei ka video jong ki rangile kai jong ka Iran ki bala pen khre ya ka jela kai World Cup hapo jong ka Amerika banyo ya ka trophy kat ba ka Amerika pat ka pen khre ya ka World Cup Iran harengkat ke trofi banbu halor jong ki klik bru ki bala yap
kani kala penbitar klam da perkhat bha bad ban penwandur da ka bor ban keli jingkeli sha ka jinga kran pajba menta kumno ngun ong ba kani ka world cup ka long ka le kaman da ka jingsuk kat ba ka we ne ki lai tili ki ba pdyang ye ka world cup kadang hier thma persha ye ka Iran kani ka kenhon kala wan ra ru ye ka khubor se ka Pyrthei da ka jingsngo khya ka bajur haba kani ka kenhon kala poisha ka jakasa ka jongki ka bran hapo jong tinuja jong Mexico hadin ba ga we ka lingsun ga kerpang jong Turki kala poi hapo jong te ga saka ki rang ile kai ba ki khot baro ki tang su poi ki la hiar na ga lingsun ki la pendai ru da ki kinja pin rong siar ha ga sopti ga jong ki ga la tho shispa ru po pra katkum ga je thu jong ki he sarkar jong Iran ki la ong ba ki ni ki number chispa ru po pra ki long kum ka jingken mau burom ya ki chispa ru po prangut ki khna school ki bla shap yap haga ar po pratrik jong ubnai February jong mo snam ar hajar arpun ru haga we ni ki jinghirtma ya ga we ga school kan pay ha ki banta shaphang shathi jong ga nongba mainap kabala longru ka jinghirtma ga ningkong jong ki sipai jong ri Amerika ya ga riran bat kini ki pin ki long kum ka dak ba kani ka kenhun kala wan ra hi dalade ban pen pau sha ka Pyrthei halor jong ka jing snusi esongka kumta ka ne ka jing pen pau pa ba ya ka ka jing pen pau sha ka Pyrthei hashwa ba ken don ha ka jing kilan met ka chuki hapo jong ka Atalia jong ka Turki ha ka jaka ba ken pong de ki traksut kini ki rang ile kai jo ko Iran kila yang da ulan ban rwai ke jingruai national anthem ke jongki kat ba kirang bat ye ki plus school jo ki knarit ki badon ye ki rong pink bat ye ki rong purple kadur jongki ni ki plakot ki berit ki bla tengshan ba kini ki rang ile kai gala bat kat ba kirang rwai ye ki jingruai national anthem ke jongki kala pen Kyndit hadu kata gata ye ki babon katkum ke jingbatai ju ke he sarkar jong ko Iran loong ba kani ke jingle ke jongki kala kentu shajrong ya ki di dur jong ki di pla jong ki khna school ke bla du no ye ke jong ke jingim ke jongki na du ki juti ber ki sintu ke long kum ka ta ke shap ka ba kongsan jong ke ri ha ga ba kum ke di por ba ga don ha ga thma khlam da kta ye ka nu ku ko san hima sima kani ke ka khubor ka ba shai ban pinsngu thu sha ka Pyrthei bat kani kala penlongi gela patah kubor jong ke Pyrthei bat ru ye ki bor badai pe jong ke FIFA baken mi shakmat na ke benta ban sngutu ye ke dor jo ke jinglong bru man bru ya ga ba kani ke kenhun kala pen isha ke Pyrthei Muhammad Kharbani we ni ki rang ile kai jong ko Iran ula ong kumne kalong ke badai yangi bangen mat i ke babun ki jing e hadu menta hanrei ngi dei ki rang ile kai football bangi hab ban ile kai ban practice bat ban pen khre pen khrum yelade na ka ka ji khun kabadon hakmat jungi hanrei haga wi pat kalyang ngi tip ba ki briu jungi ken haban mat ye shibon ba ki jing e lingba jong ga thma bat ngi lech satai na ka bata jongki ban yo ru ye ka jubab ka bhatam na ka bata ka jingkman ka juki bat ka jingkman juki briu hapo jong ri ka jungi wat la ka dei tang na ka dau jong ga lamaru ngen hab banele bat wan ra pat ye ka jubab ka bhatam shisin bangela lech satai ngan habban pendap ye ki lai tili ki jelekai kini ki lai tili ki jelekai kilong ki jelekai ke ba kongsan bha yengi ni habban pen paulut ye ka bor ban ye khun ye ki jelekai paro ulang ngimla ban ye le da kata ka jingsngo sanut bat kam dei hiru ban ja ga kum kata hanrei ngi tikna ba kendon ro shibon ki nong Iran kibadon satai bat ngi khmelin ti bangin yo ye ki jingkerman ga bha ha ka ki jela kai ka ningkong ga jungi bat ngan sa wan ra ru ye ki jikman ya baro ki tu ka bla krishan yengi ka khubor ka ba hatam ha ga ba ngala ban ai menta ga longba ka kin hun jong riran kan sa pen i ye ka e ka jingmot ban long ka kin hun ka jingpen i ka jungi ka long ka we ka kin hun ka we ka lama bat ngan pen i ka bor juki rang ile kai ka riran bat ki nong Iran sha ka Pyrthei wat la ka ri ka jungi ka don hapdeng jong ka jing e ka ba kraw mentaru bat ka ne ka jingwan ile kai ka jungi hangni ka dei ban pen i sha ka Pyrthei bangi don kam ban wan ra i ka jingsuk ha ka Pyrthei kinthop i ka ri ka jungi namar dei ha ka ri Amerika ki don ru shibon ki nong Iran ladi enu jor ki weipat ki ri jong ka Pyrthei ong ki rang ile kai jong ka te ka ri Iran
kumta kini ki jingpen slur kim dei tang na ki rang elekai jongkori Iran Henry kala wanru na unong aiktin jong foreign ministry jongkori Iran ki dur jogi rang elekai jongkori Iran kat ba ki dang ya sapo jong ki tlu tunnel ban mi sham madan elekai kat ba ki dang yang lanya harengkat baka jingruai jongkori ke joki hapo jong stadium harengkat ke lama jongkori Iran ke badon hadin jongki Henry ki bala yang hakmat jongki rang elekai ki dei ki knarit ki bala IT no elaka jingim haki kuli joki sipai jongkori Amerika kini ki penpau se ka Pyrthei ba kita kita ki lanat ya ka ba kan ne ka kinhun kala kinmau burom habaro ki jele kai ki jongki kani ka video kala kata hadu kata kata ye ki bahing hasam ki bala du no ya ki jongki khun ki ti ki jongki katba ki dang pe lingba ki jele kai ha ki television hatrai jo ki ying gisam ki bala sedin ye ki dur bat ye ki plakot jo ki khun ki bala du no ye ka jingem ki jongki ha ka ba ki ne ki dur ki don ha ki ki rang ile kai ki ba yang mata ha ki stadium jongri Amerika ba ki de ki khna ki bala sha panyap bat ki ne ki la e khlam ka jing artatin ki bala kelolong ka dauba jong ka jingkwa jong ka teran ba ki ne ki rang ile kai kan ra ye ki khubor sha ka madan ile kai jongri Amerika kumta ki jingle jong ki rang ile kai jongri Iran menta kala penlong ye ka Pyrthei situlup ba kimla khlam de jaumat namar ka jingdu no jong ki ba haying hasam ya kini ki chispa ru pho prangut ki khna school ki badang rit kumta ka ri Iran ka don ha ka group G bat hadu menta kali yo shipon namar ba kali yo draw bat ka New Zealand ha ka mit jong ka sngi ba ar ka khat ruturik jong mto banai bat kan sa artli ki jela kai kata ha ka ar pu arturik jong mto banai persha ik Belgium bat ar pu nuturik jong mto banai persha ik Egypt namar kata tung ne pe byang ha ka te ka sngi kata ga ar pu ar bat ar pu nuturik kumno bat ka ei ka ba ki rai le kai jong ri Iran kinsale ha ka te ka sngi khoblai sibun tat hadu pi gandu ha ka wipat ka video